ka jingkan mau it jong ka jaj benre yos im ka himan nong khlau utirot sing sim hadu kini kisngi ki ba menta ki ba ka jingklat jong neus im kala poi hadu shispa prap khandai snem henre ka jingkan mau it jong ka jaj benre ka dangne ka dangsa bat ka long ka sngi ka ba ki nong ilam jong ki kan hon ba pher perlong kum ka sngi karpang jong ka jaj benre ha riboy district ki nong ilam jong ka seng KSU nagane ka district ha ka jingilam jong somla lambok rambai beliau vice president jong ka seng nagane ka district kilalet ban bu sentiu hakmat jong moddor basir niang jong tirot sing sim ubadon ha plau jong skol JNV nyang bari haribah district bat kini gede ka baki dikhat jong seng gi jule man la kasnem ban bu kum ke jingkan mau ya ke jinglong shinrang mansim jong neus im ga himan nong khlau ubalalong kan nuksa jong jaj ben reu ban menta kasnem ro ki dikhat jong seng kilalet ban bu sentiu hakmat udurmat jong klawat kari khasi utirot sing sim Laisim bentar langru hagane ke jinglej bo sentiu dak principal jong JNV nyang bari ke Shrimati Vandia Shrivastava. Khasi people, on the occasion of death anniversary, all of you invited here, and my pleasure to welcome all of you. Mr. Joseph Lambo Krimbai, Vice President KSU North Khasi Hills District, मैं पूरे विद्यालय परिवार की ओर से on the behalf of our Navodaya family, our JNV family, we welcome all of you. And Mr. Khabrot Silyang, President 20 Mile Circle, I welcome you. Overson Lingdo, General Secretary KSU 20 Miles, welcome you also. Princess Silyang, General Secretary KSU Northern Border Area. And Nobel Star Lingdo, Assistant Organizing Secretary, North Khasi Hills District. All of you, we welcome, heartily welcome all of you. And आपने मुझे जो मौका यहाँ दिया है उसके लिए कुबलाई सिवा. Ahmad Circle, Beria Circle, di bawah pointi angne cakap kepada ini negara yang seng manusnem, wan hangne stasiun, wan po JNV, wan bu sentiu, wan umot terus sing akan dikasih. Buat leu umot, boyang ne dari pelatih dari JNV, that we like thank the school of JNV that have put this statue because we have only this one statue of Trotsing in our district. I would like thank the school of JNV for invite us. Bagi kermen kade ke cispak rau kendai singi, cispak rau kendai jiklat untuk Trotsing. Kan perkenal bang ikun samla kamtam i kena school. Ni usia mune orang bak layang ele ya kedau bak namta ke jai mereu ngilong kumne. Mentah kadai jing hai ya ka mensim joki na mentah ka jai benreu mat ka pun mau ro yangi kami record yang KSU ba KSU katai mani ki mot mani ki dong ki than pun mau yo wei para do para senam record yang jai benreu mengin long kum tawa trot sing bali khun malong sinrang kum u bali khun ni jing e ba mi man na singi di bawan hakane kacaka jungi bertemu bat kini ya kandau ke siap bat ke jingong trai jungi ya kene ke cakap ka ya kermen bat ke jingdon yang ini stasiun jingwan jungi man lausnem hakane ke cakap bat mau yang ini ya wei bat ngin perken mau ru ya ki pateng banwan bagin long kum tau terus sing idol jungi bagin yang scam hata kanong rim namenta kidoba jong ke jat ku ngaso persat jemur lang ru pedeng jungi lang borok ba kum kisamla jong kajat bereu kei bangil le namta ban yada ya kere kajat bereu hagi erta ke bangi ngidon kata kadai ka jing iwer nakaleng kejonga langsung banbu Ahmad lang jongi bangia puson halde kumbangilam tu ba hadin iwe bat hadin wepat kinongilam
kilet bat kiwan ni so ba ngilong sisa kita ki dekot ki jong kajat breu ki bedon bok hadu kata baleng ba jong ke jingdon jong kini ki nong ilam ki bakrau ngila bani i ban sakhi menta kumne kum bangilong te kane kadi kasi ka ba terpang ngaso ban bu lang ya hapring jang gilang baro bangin sim ya kenuksa ya ki mati jong klawat kari ubala bu akhmat lang jongi ba nangai sakmat ginyai kendit benreu ban kenmau ya ki ke ba kilong shua kilale namenta ban yanda kari bucai benreu Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru yue ar nyau lai